Te mynno phi la dep practice bha, to 1 million? Na ïa practice hi malu malam pat da practice ha man ka sngi. Oh, la katno sngi la practice? Tang mynta sngi dang ïa practice. Phi practice namar kaei? Namar jingïathoh jong Wanri. Oh, ïathoh Wanri bad no? Bad ki cadet. Oh, kumta invite ma phi? Invite, ïa invite khnang hi te. Te ïa hai kine ruh baroh. Oh, kine baroh. Hooid. Te phi kong? Lana, hooid. Lana. Ïa ngi ruh baroh kumjuh hi. Phi ruh pynshad? Ngi shad lang kine baroh. Kumno syngkai jong phi, biang pynshad? Syngkai tu eh tang slem. La slem la lockdown ar snem kam ïoh ki syngkai la. Oh, subang ma. La ka dang ïoh pynki syngkai mynta ni. Best, best. Te mano ba hikai shad ïa phi? I Sanvi. Ine hi actress ba hikai shad. Phi triem ha shad? Em, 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 ngam triem re hynrei shu ïa pyrshang hi ïa leh lang hi te tang ngan ki ai step lang hi kine ruh. Te phi pat phi ruh shad lang? Oh, nga shad lang. Balei phi i tlot na phi? Nga la than shad. To, Mary pat, i Mary da phuh bha mynta sngi. Phuh bha. Mix up. Shad bha mo. Phi ruh triem ha shad? Shu biang hi tang ma eh syngkai da poi tu ka sngi tu shu kan. Ïa ka la nandang man. Poi tu ka sngi la jem. Oh, la jem. La saw ka lang sngi ngam jing la. Phi ruh practice shad lang ne? Phi ruh phi triem bha pynshad. Hikai mano shad phi? La katno sngi phi la? Ni, la katno sngi? Dang shi sngi dang practice. Te mut phi shu invite tang phi sa ngut hi ban shad ne phi da? Ki don kiwei kiwei tang ba long ba kin ïa lait por phi. Lait por. Kin sa shu wan beit tang sa shu wan. Te phi lei ba sa jngai phi wan shane mano ba leit buh ba leit wan phi? Kata Mary phi jina. Leit da kali kamai. Leit kamai. Oh, mut don ba leit nong leit buh. Phi lei ba sa jngai lei 1 million, phi mano ban buh sha phi? Nga tharai ngan sa wan buh ba hi ngan tharai. Mane sa wan sha phi ruh. Biang, biang to. Te phi la bha da ka rukom shad. Ani, practice ngim ïa don por ta ka daw ta ka jong jong ka kam. So, i wan ri ta ka daw ngi la shu leh la. Phi ïa dei ba wan ri, phi ong suk i wan ri. Ïa dei para ba ïa ai film lang. Nga sngew ku la long kum shi para hi la. La ïa leh lang, la ïa wan lang, la ïa shu long kum mente i. Te long ngim don por, ba la katta ngim don por, hynrei shu pynlait por khnang i namar jong i ba i long ruh ba sngewrit i ba sngewtynnat ban ïakren. Te phi phin shad por mynsngi ne shad por mynmiet? Janmiet tharai. Janmiet. Phin shad shuwa ba bam ja ne da bam ja? Kata te kata te. Kata te ong ma ki nong ba jingkwah jong ngi te shuwa ban bam ja. Oh, shuwa ban bam ja. Bam ja, bam ja, bam ja. La shad shuwa da la da bam ja ma sa. Kya po. Oh, biang. Te phin sa miet ne phin wan phai ta ka miet? Oh. Lada sngewbang te ka sngi te ngin ïa shad baroh shi miet. Sa ong pat home sweet home. Te phin shad tang ma phi, wan ri pat ngin treh shad na, uno. I wan ri, ngin sa shad tharai ma, ma. Ite ngi shu ai special dance mynta jong ite. Te phi phin rah percent ïa to ka sngi. Nga da ïathuh ïa phi te paidbah ruh ka tip ïa. Oh, ka tip mo. Surprise te. Surprise. Mary. Lada plie shuwa wan. Ngin shu ai surprise te mynta kan. Oh, da. Te bok phi ruh phin thoh samla ma. Phi ruh thoh samla ban ïoh invite lang ki actor actress. Bok ma ba section phi ktien jong phi kin long sha. Long sha. Hooid kan. Ban ïoh thoh khubor biang. Ïa phi nyngkong khot sha. Te sa tang katno, sa tang katto katne sngi la kyndit ne ngam sien Mary. Sa tang lashai hi. Nga la ong ïa i wan ri nga la kwah poi noh ka sngi. Namar la kwah shad palat la da. Mada kata ngim pat lah jingshad ruh hynrei nga la ong kyndit ban poi noh ka sngi dei. Ka i wan ri. Pat ka don jong ki actress ban ïathoh ta ka daw pas i wan ri nga dang leit mynta ta ka daw. Te Mary phi ïohi nyngkong i wan ri haei? Phi i nyngkong i wan ri phi kynmaw? Nga kynmaw ha film Jingim. Film Jingim i nyngkong wan ri. I kynduh ïa wan ri. Kynduh wan ri film Jingim. Te Sambilian pat haei phi kynduh? Nga kynduh first time ïa wan ri ba i dang wan shooting ïa ka Haban Tony ha ïing jong nga. Oh, wan shooting. Ïa Haban Tony. I shoot da ka kamera thiah jong nga. Te naduh tu snem 2014, 15 mynta hi te haduh mynta ngi long ïa ïeit bha te. Te daw shu khot invite ïa phi ba. Kamera thiah wan shoot. Ïa phi kong Lana? Ïa nga te Khyndai Lad. Ka dei ka first film jong nga hapoh Khyndai Lad hi. Phi kynduh hi. Te ngi kynduh hapoh katu music video ka Khyndai Lad hi. Wan bad nya. Hooid. Wan ha ken. Ine pat, ine wei. Ma nga ruh Khyndai Lad hi namar nga ak khun jong Wanri. Wanri, oh, phi dei khun Wanri la hem tama. Wanri la thoh phi khun. To, tang bok, tang bok. Jina pat hai phi kynduh i Wanri. Kynmaw shuh. Ngam kynmaw. Kynmaw. Oh, ba ngi leit sha ïing jong. Te tang bok ba phin shad bha to sngi kin sumang ki tnat peit bha ki. Te ngin sa kynduh pat to sngi. Phin riam na kane ka juh ka riam ne phin riam kumno to sngi. Oh, phin phong skirt ne phin phong frock ne phin phong kumno. Phong gown, phin phong gown. Frock. Ki frock, ki dress. Mo phi hap leh make up ïa lade to sngi. Hap leh hi. Ka jingïathoh te ma. Sngi te full leh style. Phin leit tang para kynthei ne don para sngewdang ruh don leit lang. Ngin ïa leit, ngin ïa phi na ïing la jong i jong, tang la poi shatei te la ïa bun lang khrui, la ïa don lang beit hajuh. Ma la ïa kynduh tang kito ba ïa shoot film, ma la ïa shoot lang. Kito hi te kin don extra hi da. Don bok kine kynduh ha 2 tarik mo. Hai, hai, hai. Bye. Bye.